Henne kasngi ka lai phoi trik unailar ka wei ne ki seng san partai ka jala ka badai ru ka seng riulom ka United Democratic Party kala shong ye ka jelang jong ka Central Executive Committee ha ka bala wan simenta de kinui lam bahalor jong ne ka seng ha ka ni ka jelang ka bala long ha ka yingsa jong president jong ne ka seng Dr. Dan Kupar Roy kimat ki ba khmat bat khamong san hi ki balai kren ki dai halor komno ban pen khlan ya ka jing trikam jong ka UDP ha ka leng ka jala bat ka wei pat kamat ka long halor ka jing te long bat ka wei pat ki seng san partai ka jala shuwa jong ka election MLA ka ban long ha ka snam arja khatpra hadin balaya tai sani ba halor ka jing Pynkhreh ya ka election MLA ka ban long ha ka snam arja khatpra bat kamjo ka jing penyang ki kertong ha ka election siteng samai ban je ki MDC ha ki constituency balahar sukino ki MLA ki balong ru ki MDC ka jelang ni ka sngi ka Thung ru ka kan hon ka bakarpang ya ka ba ontep kom ka state election committee ka ban kmi ki kam ki bai dai ba ki kam election bad ha ka ni ka kan hon gindon khasan ngut kit khat baro de ha ka bai dai bat ka ni ka jing pan khlan ni ki party ha ka grassroots level de kuma kala ya ni this is a continuing process namar ba ki ba bon tli ki meeting la dep kuma East Khasi Hills bat ki wei ki chaka de menta ngila ai shu ka direction ya ki district barokhot ha ki constituency level barokhot bakin speed up ya kanika jingelang jong ki district but jong ki circle ha ki constituency ke bopher kanam bangin yo kan longkom ka jing Pynkhreh na kamenta ka election assembly election house name arajar khatpra de kaniru ngila ya persang ban pendem apo jong uniu benai September mid September ada ngila hagi baro ki district but hadian kata pada side by side ru nak kalian kejongi ngidang identify ye kini ki candidates moh ki banya ireng ke assembly election arajar khatpra but kumju ru wat ikani ke MDC election ru ngia kren ada kawan kani ke MDC election along kum ka jing Pynkhreh lupa nak mentah kani ke elections mentah kesingi la yo ban constitute ru ya ka state election committee but hakani ka state election committee ngi don khat sangmut ki members ki bawan ban mi khmat na ki district ki bopher jong ka state but nado nang te na Garu Hills na Jani Hills na Ribhoi na West na Southwest na East Khasi Hills but kumta terter but ngila ya kren ru haki constituency bangila ban identify no ya ki candidates mo balada ki tu ki constituency keladon ka jing yang menjur lang jong baro mo at different levels ka bai de bikin ki nongkit kam hang tu rengkat ka jing ya smooth thu lang wat ki pajba jong tu ka snong ngin compensate no ya ka jing jit ya ki candidates na ki tu ki constituency bar ka ba ar pat ka bang ya kren bha ka de ha ka bai de bat kan ki jing ya te lok mo ka issue of alliance bat ki wei ki party mo ki badan ka ni ka state ka jongi de ngi nakaliang jong kai UDP mo ngi khamlong jensur jingmut nakaliang jongi hakabai de bat kani ka jingete lok bat kadu ka political party nambar ba ngi smuthu ba dadangi don kata ka jinget trelang kata mod sibun ke ngi la ban pen urlong hakani ka state ka jongi bat ngi la ya wer ya kini ki ki political party kini ki regional parties ru dada ki kloi man wan bat ngi mo ban ya don lang akan dikaju kalama jong kan dika alliance kan long ka jingerap sibon namar kum bakalong himenta ka jingya khun menta akan dika state ka jungi ka long persha ya ka congress party te ngi khmi lenti ba da ka jingya trailang jong ki ki party akan dika state ka jungi ngila ban kham yo shushu kata ka jing khlan bor mo de kamut pat ba ka UDP kam la ban lej marwei ngi de ka regional party ka bahe tam ka state ho ka arajar khat lai le sing khamyo donasit tin re ngi su thu kaleng habangi len ba ka don ka air ka babe ha ka bai de bat kani ka party ka jongi ka UDP bat ngi khmi len ti ba nang ni sakmat le ngi nang yo shu khambon tili ki sit te la ngi don shu le bat ka jingetre lang bat ki like minded parties tata mut ngi la tikna bagin yo ban yalam ya ka jing sanchar mo ada ka UDP ka emerge as the single largest party how arajar pra kamut ba nginyo ban lead bangi ya ka sarkar kan kata kate ka jing kwa ka jongi bat mendai tang ka jing kwa ka jongi bat kani ka de ka jing thrang ka jing angnut jong upat ba solansar hakani ka chalahi jongi barakowai